Nyngkong ka isih bha ïa u baduk, hynrei suki suki ka ïeit ïa u haduh ba lada kam ïohi ïa u, i kumba kan bieit. Kane ka story mynta kan pynrkhie, pynïam, pynsngewtynnat ïa phi. Sa ïa peit haduh ba kut ma. Ka kyrteng jong ka ka dei ka Phila. Ka Phila ka long ka briew kaba wan na ka ïing kaba riewspah bha, bad ka long ka briew kaba sarong sngewheh bha. Kam ju don jingsngew ïa ki baduk. Ka tim beit ïa ki nongtrei lajong ruh, lada ki bakla tang khyndiat ruh. Kam kheiñ snep hi re para briew ruh. Ka Phila ka la matlah, ka la sngew ba heh palat. Haduh katta katta ha ka spah, ym don ba nud mano mano u shynrang ban tur ïa ka. Ki tieng lut baroh. Kumta ki kmie ki kpa jong ka Phila ki la tieng, ki khuslai ïa ka khun jong ki ba ki ïohi ba ka khun la jong ba ka long jinglong kumne. Ki tieng ba ka Phila ka la sngew meng, sngew ba heh haduh katne katne, ïoh poi sha kaba sniew. Kumta u kpa i Phila u kren phone bad u ong, ngan leh kumno ïa ka khun nga, ka long jinglong kumne. Nga tieng bha, ïarap lang ïa nga, nga tieng ba ka long kumne. Uta u briew u ong, hooid to, ap sa peit nga, send ka dur i khun jong phi. Kumta u kpa i Phila u la kmen bad u send ka dur jong i Phila ïa uta u briew. Ngim tip mano uta u briew, u dei mano, u sah shaei. Kumta ka Phila ka mut ban leit noh sha company lajong. Ka phong ki jaiñ barem barem, ki jaiñ ba la phong shisien. Kam ju ktah shuh ne peit shuh arsien. Ki driver ruh shuwa ban wan ka Phila ki la dei ban dep ban sait kali, ready lut na dong sha dong. Ki dang shu bakla ki la shah tim beit. Ynda ka Phila ka la poi ha office ruh, baroh ki nongtrei ki tieng lut ïa ka, namar ki dang shu bakla ki la shah beh kam. Ka Phila kam don jingsngew, kam don jingisynei khyndiat ruh ïa ki nongtrei lajong. Ka Phila ka ju pyrkhat ba tang ki briew ba riewspah ki don hok ban ïaid ban ïeng bad ka. Ka Phila ka mut ba ki nongtrei ki burom ïa ka, hynrei kam tip ba ki tieng lut ïa ka, ki kren beiñ, ki kren jot ïa ka, namar ka heh tang ka tim ïa ki khlem daw. Ha kawei ka step baroh ka kylla lut na dong sha dong. Katba i Phila i dang dih sha bad u kpa bad ka kmie jong i, u kpa i Phila u ong, khun, phi sa leit sha shnong, leit peit ka ïing ka jaka sha shnong ba ngi la shu ïeh kumto. Ka Phila ka ong, nai, ngam treh ban leit sha shnong, jaka ba jaboh, ngam lah ban sah hangto ha jaka. U kpa i Phila u ong, ki khun ki la heh, ki la sdang soh ban tam sneng ruh ïa ki kmie ki kpa. Kim ju sngap shuh ïa ki kmie ki kpa. Kumta ka Phila ka ong, nai ong seh pa kumta, ngan leit to, ngam ju sait lah re ïa phi seh. Kumta u kpa i Phila u ong, da phi la leit shathie, don uwei u briew uba kyrteng u Joe, un sa pyni lut ma u ïa phi, un sa ïarap lut ma u ïa phi seh na dong sha dong. Ki jaka ki ïing ba don ha shnong kaba dei jong phi, sa peit hi ma phi na dong sha dong. U kpa i Phila u ong, da kynmaw kein khun ba u Joe um dei u nongtrei, u dei uba shu ïarap ïa nga por ba nga donkam. Ma u lei uba lah bad ki briew, hynrei u shu treh mynta ar bnai lai bnai ban ïarap ïa nga. Kumta ka Phila kam lah lei ei shuh, ka ong, to pa, ngan leit kum lashai mynstep. Ynda la step ka bneng, ha ïing jong i Phila wan i Jin, i paralok jong i Phila. Namar ka Phila ka la khot lang ïa i Jin ban leit sha shnong khnang ba in sngaid bad i Lucky. Kumta lai ngut ki la mut ban leit sha shnong i Phila. Ki kmie ki kpa i Phila ki la kmen namar ki kwah ba ka khun jong ki kan leit kai sha shnong khnang ba kan kylla ka jinglong khyndiat. Kim lah peit ba ka khun la jong ka long kumne ka jinglong, namar ki tip ba nyngkong ka Phila kam long kumne, ka long da kumwei ka jinglong. Dei ba ka bha palat, ki briew ki shim kabu, ka daw ka Phila kan sa kylla kumne. Ka shnong jong i Phila ka long kaba itynnad bha, kaba pyngngad bha, ba dap da ki jhur, ki phlang ba jyrngam, ki kshaid kiba itynnad itynnad. Kumta ynda ki la poi ha kawei ka shnong ba batai u kpa ba kin kynduh ïa u Joe, i Phila bad ki paralok jong i ki mih na kali bad ki la poi ha jaka ba u kpa jong u u phah ban leit ban kynduh ïa u Joe. Kumta ka Phila ha ka sien ba nyngkong ka ïohi ïa u Joe. U Joe um tip ba ka Phila ka la poi namar u dang muja ban peit YouTube. U peit mobile u rkhie marwei marwei. Um poi pyrkhat ban peit ïa ka Phila ba ka la ïeng hajan. Kumta ka Phila ka la bitar bad ka tim. Ka ong, balei lei me, mem ïohi nga la wan hangne haduh mynne. U Ju u ïeng u peit ïa i Phila u ong, o phi dei ma phi mo? Kumta u Ju u ong, ïa ngan ïalam ïa phi. U Ju u ong, ai hangne ngan ñiah nga. Ka kali ñiah phi shane shnong ngi te ka wan poi sha ïing, ka kali sa sdang steering suda. Kumta u Ju katba u nang ñiah ka kali u rwai marwei marwei, u leh kumno leh kumno ha kali. Ka Phila ka la dom, balei mem lah ban ñiah khop ka kali? Ban sngap beit mem lah. U Ju u ong, wat balai pha, ngam dei u shakri jong pha ba ngan ngeit katba pha ong. Ka Phila ka ong, peit tang ki jaiñ ba me phong ruh kumno me nud ban kren ïa nga kumne. U Ju u ong, ngi ngi sngewdang bha, kumba phi lei 10 ngut nga dang buh kai ha khrum jingthiah ba ngam mon. I Jin bad i Lucky ki la rkhie ïap ler ha kali namar u Ju u dei u briew ba nyngkong eh ban ai nia ïa i Phila. Kumta u Ju u ong, phong jaiñ phi te madam, jaka ba dei ban ïohi tang u lok phi ïohi lut ki briew baroh. Phi kyrduh pisa ne phim ïoh ban thied ki jaiñ ba jrong, ïoh tang shiteng ba duna pisa palat. Kumta ka Phila ka la tim sih u riew rai u Ju. I Lucky bad i Jin ki shu ïap ler hangta ha kali. Kim lait ban kren ei ei ruh, ki la pang sha ka kpoh ruh. Ka Phila ka peit ïa i Jin bad i Lucky ka ong, balei sngewbang palat ne? Kumta ynda ki la poi ha kawei ka shnong ki mut leit dih sha. Namar ka shnong i Phila ka dang jngai bha. Kumta i Phila i ong, ngam treh ban leit dih kum katai dukan. Nga kwah ban leit ha cafe. U Ju u ong, kwah cafe? Te shong hangne kein khlem bam khlem dih. Da la suh lashai, hospital ruh ba jngai. Sa sngewthuh. I Lucky bad i Jin ki kren ïa i Phila, ki pynsngewthuh ïa i. Kumta i Phila im banse ban leit. Ynda ki la poi sha dukan, ki pan ja, ki pan sha, bad ka Phila kam banse ban dih hangta ha dukan. Ynda ki la dep dih, u Ju u pynthied um, pynthied jingbam ïa ki, namar ka shnong ka dang jngai bha. Ïoh ki thngan shiteng lynti, bym don dukan shuh. I Phila ynda u Ju u la dep pynthied jingbam ïa ki, i ai pisa ïa u Ju, i ong, shim kane pisa. Ngam kwah ka jingïaid bha jong phi. U Ju u ong, la biang, ngan sa shu draw bill beit sha i pa phi. Kumta katba ki dang ïashong ha kali, i Phila i khum peit ïa u Ju. U Ju u ong, nai peit shi peit ïa nga kumto, ïoh phi shoh jingïeit. Phim tieng seh, shah thep kai sha khrum jingthiah. I Jin bad i Lucky ki la ïap ler ïa i Phila. I Phila i la bitar, i ong, kum ïa me, ngam peit te me. Biang ban ai samla ban ba peit ïa me lei. Tang ki khmat shiliang ruh ngam peit ïa me. U Ju u ong, tip shano, ha mynsiem ïoh la mon palat ruh. I Phila i ong, wat balai me, ñiah khop tu ka kali. Kumta u Ju u peit video ha YouTube bad ka ñiah kali artat. Bad ka san wan kawei ka video ha YouTube bad u Ju u plie. Ka kynthei te ka kynthei. Ïa la u tnga uba pynbit pynbiang ïa ka kam shen ba burom. Ynda ka la kit jynjar ei. I Phila haba ïohsngew kata ka video ha YouTube, i la bitar, i la bitar shuh shuh ïa u Ju. I shim ka phone jong u Ju i switch off. U Ju u la ïap ler bad ka ñiah kali artat. Ynda ki la poi sha shnong, i Phila, i Jin bad i Lucky ki la shim ïa ka pla la jong ba thep ki jaiñ bad kiwei kiwei ki jingdonkam. I Lucky ruh kajuh, ka Phila ka ïeng beit habar. Kam shim ïa ki jaiñ la jong. U Ju u ong, balei phim shim ïa ki tiar la jong? Ka Phila ka ong, balei mem lah ban pynrah? Ngam dei pha u nongtrei pha. Ka Phila ka la bitar, ka ong, rah. U Ju u ong, te phi sngew ba nga dei u samla jong phi te ngan rah? Shuh shatai, ngan rah noh nga ta ki tiar jong ba ïeit la jong, ong u Ju. Kumta i Phila i dom bad i shim hi ki tiar la jong, i rah bad i leit ñiah sha ïing. I Jin bad i Lucky i shu ïap ler beit ha kata ka sngi. Ynda ki la rung hangta ha ïing, baroh laingut ki lyngngoh. Ka ïing kaba khuid kaba itynnad bha. U Ju u ong, ngan pynleit shet jingshet noh nga ïa phi sha. Khie sum noh phi sha ban jah thaiñ. Ngan sa khot da la dep shet ma. I Jin bad i Lucky ki ong, hooid to Ju. Ka Phila ka sngap beit bad ka leit beit sha jaka thiah. Kumta u Ju, katba u dang shet jingshet, wan i Jin. I ong, wat sngew ei mo Ju ki jingkren i Phila. I Phila i long beit kumtei naduh ba i shah shet shukor ha u samla la jong. Nyngkong im long re kumne. U Ju u ong, ym lei lei phi. Tang ba phi nai long ken kumto ma. I Jin i rkhie u Joe. U Joe u ong khie leit shongkai, leit rest shuwa. Ha kamra pat to sia ngan sa khot ïa phi ynda la ïeit. I Jin i ong nga isynei ïa phi marwei marwei, ai ngan ïarap. U Joe u ong nai ïa biang khie leit. Kumta katba i Phila, i Jin bad i Lucky ki dang shongkai, ki ïa dih waiñ. I Phila ha ka jingbitar ïa u Joe i khie dih shibun bad i la buaid bha. U wan u Joe ha kamra jong ki bad u ong wan ïa bam noh la ih ka ja jingtah. Kumta i Phila ka jingbuaid i ong la ih baby ka ja. Ngan wan bam noh. Wan ken rah ïa nga sha jaka bam ngam lah ïaid shuh. U Joe u ong phi la buaid. I Phila i ong hooid ken i baby phi la buaid mynta sngi. Kumta i Lucky bad i Jin ki ïap ler ïa u Joe. U Joe um lait kren ei shuh. U rah i Phila bad u ïalam sha jaka bam. Ynda ki mut ban bam i Phila im nang shuh ban bam. U Joe um banse ban pynai jap pynthiah ïa i bad ban ïalam sha jaka thiah ban pynthiah ïa i. Kumta ynda la step ka bneng i Jin bad i Lucky ki batai lut ïa i Phila kaei kaba jia mynmiet. I Phila im ngeit. Wan sa u Joe u peit ïa i Phila u rkhie. I Phila i ong wat ju ngeit me ïa nga ngam i bang re me. Peit tang ka dur ruh. U Joe u ong u mynsiem te amon palat kan sa paw hi ski ski. I Phila i ong ngam treh me kum ïa me. I Phila i la bitar bha ïa u Joe ha kata ka step. Kumta ki la leit ban ïaid kai sha shnong, ki leit peit kai ïa ka kshaid. I Phila katba i dang ïaid ha wah i syntud bad i la jan ur. U Joe u kynrup wut wut ïa i Phila bad u kdup ïa i. Shiphang i Phila i peit sah ïa ki khmat u Joe, u Joe ruh u peit sah ïa i Phila. Kumta i Phila i ong shuh shatai me, kumno me nud ban bat ïa nga. U Joe u ong ngam bat ma nga. Kata phi la phler, phi la ur lut ka dur. Ba bhabriew jong phi, bhabriew tang ka dur ka jinglong pat ba sniew. Phim nang ban ïaid bha, phi dei ban ïaid kum ka blang em, ïaid bha jai jai ski ski, ong u Joe. I Lucky bad i Jin ki la ïap ler bha namar kim pat ju ïohsngew mano mano ruh ba don ba nud ban sih ïa i Phila. Ka Phila ka ong kaei kumno phi nud ban pynïahap ïa nga bad ka blang. U Joe u ong tip shano ïoh phi dei shaparalok bha ruh bad ka blang. Kumta ha ka sien ba nyngkong i Phila im lah set shuh, i ïap ler hangta jaka. Kata ka dei ka por kaba nyngkong eh ba i Phila i rkhie kylluid mynsiem bha hadien katno snem shuh. Ynda ka Phila ka la poi ha ïing ka pyrkhat ba ïa u briew ba ka tim ka kren beiñ ha kine ki taïew kine ki sngi naduh ba ka wan shane. Uto hi u briew u pynsamrkhie ïa i, pynkmen ïa i haduh katne katne. Hadien katno snem shuh i Phila i rkhie naduh ba i shah pynmong ha u samla la jong. Ka Phila kam long jinglong kumne nyngkong, nyngkong ka bha ha. Hynrei naduh ba ka shah pynmong ha u samla la jong ka long kumne. Hadien katno snem shuh ka Phila ka rkhie. Ha kata ka sngi i Phila, i Jin bad i Lucky ki ïakmen bha. Kum lashai katba i Phila i dang sah ait sngi dih sha ha bar ïing, wan u Joe wanrah ka kali jong i. U la dep ban sait la khuid bha. U Joe u ong ïa i Phila, "Good morning, miss." Kumta u Joe u ong, "Khreh, ngi hap ban leit peit ka jaka jong phi. Nga la dep ready ka kali jong phi." Kumta ynda i Phila, i Jin bad i Lucky ki la dep khreh, u Joe u plie ka jingkhang kali kumba plie ka khun syiem ei ei ïa ka Phila. Ka Phila ka la dom, ka ong, "Phi dei, wat wan leh lamwir hangne, wat wan leh kai than ïa nga. Ngam sngewtynnat khyndiat ruh." Kumta ka Phila ka la shong ha kali bad u Joe katba u nang ñiah kali, ñiah suki suki, ñiah stet re. Katba kynduh ki briew surok u kren lut, u ïeng shiphang shiphang ka kali. Wat lada um ithuh ïa kita ki briew ruh u kren beit. Ka Phila ka la dom, ka ong, "Phim nang ban ñiah beit ka kali." U Joe u ong, "Mynno hi ko nga ñiah kdor." Ka Phila ka la bitar bha ïa u Joe. Kumta sa shiphang u Joe u sangeh biang ka kali. Ka Phila ka ong, "Balei pat mynta?" U Joe u ong, "Peit ka masi ka dang bam phlang bad ka pyrkhat artat." Ka Phila ka ong, "Ngan leh aïu ken phi batai ïa nga? Ka pyrkhat ne kam pyrkhat kata ka masi?" U Joe u ong, "Lada ngi ïaid, la ka ïaid mynta ka masi kan sa mong, kan sa sngewsih baroh shi sngi lada ngim peit ïa ka." Ka Phila ka ong, "Lada me sngewsynei palat kata kata ba ka mong kata ka masi, khie me leit ïathoh noh bad ka." U Joe u ong, "Ban ba ïathoh bad phi, dang lah ba nga ïathoh bad ka masi shibun." I Jin bad i Lucky ki la ïap ler, kim nang ban leh ei shuh. Ki shu bat kpoh beit hangta ha kali. Kumta katba nang ïaid u Joe u sangeh biang ka kali. Phila i ong, "Balei pat?" U Job u ong, naduh mynne mynstep phi khlem bam ei ei. Ka Phila ka ong, sngewthuh nga, nga bam ne ngam bam. Kumta u Job u ong, nai shah thngan, ïoh phi ïoh pang. I Phila i ong, mem donkam ban tuklar ban pyrkhat ïa kita kita. Nga la tip hi nga ïa ka jingim la jong ban leh kumno. Me nai batai stad ei ra. U Job u ong, la hap ban batai stad. Tip shano lashai ïoh phi dei ka lok nga. Ïoh phi pang pat, jynjar ma nga em lashai hadien. Nga hap em ban sumar lypa ïa phi naduh mynta ki sngi. I Jin bad i Lucky ki shu rkhie beit mynta ha kali. Kumta ynda ki la ïadep bam, don ba phone ïa ka Kelly. Ka Kelly ka kren beit da ka phareng khnang ba u Joe un sngewrem. Ynda ka la dep kren, ka peit ïa u Joe ka ong, phim sngewthuh ei ei em nga kren ïa u? U Joe u pyrkhat u ong, nga sngewthuh. Ka Phila ka ong, batai ïa nga, nga kren ïa u? U Joe u ong, phi ong ïa utu u paralok ba phi call mynta, phi ong ba phi la ïeit ïa nga bad phim lah shuh ban im khlem ma nga. Kumta ka Phila ka kawang da ka mobile ïa u Joe ka ong, kum ïa me te me ba ban nai lok hi re me. I Lucky bad i Jin ki shu rkhie beit ïa u Joe namar tang ma u u bym tieng syndon ïa i Phila. Ka Phila ka ong ïa u Joe, wat kren ma me ba nga ïa ban sngap ka sur jong me. U Joe um kren, u sngap beit. Kumta bym kynsan u slap, baroh saw ngut ki shong noh ha kali. Ka Phila ka peit ïa u Joe ka ong, balei lei me, me la miet beit tang ban rkhie? U Joe u ong, lada nga sangeh ban rkhie ki briew kin sa kylli jingkylli ïa nga, balei, jah aïu? U Joe u ong, ngan leh aïu hi ban sngewsih, ïoh aïu ban sngewsih? Kumta kita ki kyntien ba ong u Joe, leh aïu hi ban sngewsih, ka ktah bha ïa ka Phila. Hynrei ka Phila kam pynpaw ei shabar. Ynda la miet, i Phila, i Lucky bad i Jin ki shong ha jingthiah, ki mut ban thiah noh. I Phila i shu pyrkhat beit marwei marwei ha la jong. I Jin i ong, Phila, phi la ïeit ne ïa u Joe? Nga ithuh hi, tang shu ïajan ma ngi bad i Joe phi la pynat. Tip ei, ngam sngewthuh sngewthaw re. Ngam lah shuh ban shaniah sa shisien ïano ïano. Kumta i Jin bad i Lucky pat ki ong, um dei ei baroh ki shynrang ba dakaid, baroh ki shynrang ba lali. Ma pha, pha dei ma pha hi ba wad tang u samla ba riewspah ba ïahap kyrdan bad pha. Pham wad u samla ba burom, ba ïeit, ba care ïa pha. Pham peit ïa ka jinglong, pha peit ïa ka spah. Kumta ka Kelly ka la sngewthuh kaei kaba ki paralok jong ki ki kwah ban pynsngewthuh ïa ka. Bad ka ong, la biang ei, pyrkhat sa ïa kita kita. Ïa ngin ïa thiah noh, lashai ngin ïa leit phai noh sha ïing la jong. Te paralok, u Joe sa ïakynduh trai bad i Phila. Kaei kaban sa jia shakhmat, sa ïa comment ma. Bad ngin sa ïakynduh ha ka episode 2. Ma, bye, sumar bha ïa la jong bad ba ïeit la jong ruh. Bye bye, nang ïoh ka met ba koit ba khiah ma. Baroh, bye.